Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Khlieh phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Kaplan ban kem yu Arvind Kejriwal ubaderu unong yalam bahe du jung kaseng Aam Aadmi Party namar batieng u Prime Minister Modi bayo unrem haganik election kaban sawan. Ka Aam Aadmi Party ko ong baga BJP kaplan ban kem yu Chief Minister Jong ka Delhi namar ba Narendra Modi utieng bayo urem no haganik election kaban sawan. Ka Aam Aadmi Party kala ong hadin baga ED enforcement ka khod Chief Minister Jong ka Delhi Arvind Kejriwal ban kali toket halor ka beya day ba kali ko policy case. Na kalian ka BJP ka pediang ya ka ED halor ka jing syak khod hajil ya Kejriwal bar ka BJP lakhod ya ka sunjam ka bakhat do bala kenno ba Chief Minister Jong ka Delhi Arvind Kejriwal ba ubam sam. Shishu layathu babun ngut kinong yalam kentub ya ka Atashi Gopal Rai Zarav Garadwaj Dilio Pandey bar kiwe de ki nong mikman kilawan ban ai mensim bar ban ai ka jingkershan ya ka seng Aam Aadmi Party kila ongru ba kila yo jingtip ba ka ED kan sakem yu Chief Minister Arvind Kejriwal hadin balade ban kali token ha ka jingkran jong ka Atashi Persha yo Modi ko ong bo Modi utiang bha yo Arvind Kejriwal hado ba unna penan kambakla ya ka CBI ED ban pha kem yu Arvind Kejriwal Shushu kala ong baga BJP ringkar bad Modi ki kwa ban yu roj ka Aam Aadmi Party bad ula ong ru badai na kani ka daw baginong yalam jo ka Aam Aadmi Party kala syasen iwe be iwe ha ka jing kenok thok bad shuthaw shukore ki case Shushu kala ong baga CBI ED kamdan ya ka sakhi ne ka sabut persya ya ka Aam Aadmi Party kala ong bagi syunget bed ya ka jing betha jong ka BJP